Menteri Barim katanat ka kot ke khia ka jela wadiru MLA ka pentor umkra ba AL hek ha ke sin sa jan ula kentu ye kisamla banengkong kidei ban kit khli nengkong yala ka jingim ka baman la ke sngi ya ka neu la kren ha ka jingalang penshai halor ki an bala penlong da ka seng samla lumshi ap lun ha ka negasgi la idon lang ru ba PNCM MDC kum usambut kongsan nangta u advocate VG kenta baru SP ka East Khas Hills uba S nong tenger kum ki nong shakot sobha idon kam chakoi ka legal ka badon kam bah ka ji mujongi the self legal ka badon kam hadu kata-kata yang i barok kata mi fi kon samla hagi ni sning you ila bon ba kata ka mental illness ka mental bod balong kim penjab ha haga ye gasam kadi borok warra limba nomor ba mangi ngimdan laga jong ka clear ya laga jong ka cigi barbor apa nga grand ba batay ba ogru lada manu lada ki kon samla kan tay ba serang lada ki rangba ki longpa ba manu ru lada ki ngimdan ya ka self respect lada ngim burom sho da lade ya lade lano nuru lada ka legal awareness kan nuru lada ka constitution jogari India lada ka lobo ka nuru lada ningkong lada ngimdang so ban le ya ka legal la jong self respect kita ki legal baro ki long leno ai lu na ki jungi nak na daw ka kentu ba kenpan ki sabna jungi baro baka ka self discipline ka foundations jong ka jingi mu jungi way brio bagi ton em ya ka self respect bagi ka self discipline ka jingi mu jungi ki baman na ski kumno ngila ben le ya ta mangi baro ki sabna what so ai grand kin dia what Wadlangan amla ngan betsian ha baloga ku mengi blatir lapor pansen pite kumno kam ramban pinder tan mariakin i urang Himi ban pende ya kaku